Shubor nakaslem jong unong san Hima. Katu kat ni sengi hadian baladon uba pendon kam Thok ya mobile number ha ke kerteng ulampang ke yeng dor bar thau ain ke jilla uba met ba ling do mentala don sa urunar uba pendon kam Thok ya mobile number ha ke kerteng jong Myntri ka Sorkar jilla u James PK Sangma bat pha da ka WhatsApp syaki brio wan pan pisah. Haka ijahar bala ujor mentaka khan real tarik uyayong arhajar arpuar hathanat la emkra da uba mebon raptham u president ka National People's Youth Front Shillong City bat uba pherwar soklang u general secretary ka NPYF laong ba utei urunar ula pendan kam ya uwei u Nombar khandai hinriu hinyo khandai sau pra khandai ar not ha ka kerteng jong James PK Sangma bat pha lingba ka WhatsApp syaki brio ban pan pisa ha ka bala kerpat ru bakila ban pendan kam da ka Amazon gift card bat ban pendan kam lang ya ka web link ka bala kedo ha kata ka WhatsApp komta kila kerpat di kipulet ban penrung ya ka ni ka ejahar bat thwet ban yok kem ya ki badan kti balle ya ka ni ka kam Thok ka bala penjak buram ya ka office u Myntri ka Sorkar jilla bat pen khuslai jingmut ya u